pi ka jingwan ka jing hni kamre ataman on aimen sim mo jingwan ban panpau i jing sokhia halor kani kamat ka bakini ki khonsama ka jing ki lara kila kren te bana kalian ka jing ka party ru boys of the people party kala dep ban ai jing tho Sorkar na usnam arpusau ten rei ka basongsi kalong ba na usnam arpusau bangai jing tho klem juba kim kwa bani kundo kim kwa bani kren tinggal keren ru igni kamat ko assembly bat kyong kade ta ka initial stage ka ba ngimpat ya rai AA te ka jingkam juga Sorkar ba ka Sorkar MDA ka long transparent ka long accountable kade tangka kam thok kam syukur kumba ka pau te bat habangi begini ki samla ki shimi gni kamat ni la pethu bha ila khmi bha shanu gani gani lam laga Sorkar kan pen Sngap ne tadi ka basongsi kalong ba hadu manta ka Sorkar kan pen Sngap bat ki persyang ban lam bagla ban penbit ban penthami upai ba ten nakalian ka jing hi ngila pen pau ba kum bagalong hi nim don kam ban penthut ya ki thiki jaga ki bedon po dam ban wan rai kita ki project ki behe beri ba tourism namar ngi sukhya ya ka environment te ngi wan hang ni bangena aimen sim shu yekini ki samla ga jingi bat ban ai ga khubor ka shai shaga Sorkar kani gamde ta ga jingle jingini ki samla laingut le se ba phila ban khenpo yiki tendrei nagalian ga jingi kum ka party bat nagalian ga jongaru kum president le se Lada ka Sorkar ka yai Sngap minti kala ban long bangi ngila ban ya sno lang bat ki ngila ban wan ban ya kershan nem omdei taman chuan ban kershan nengila ban yeshi mentalang ru ada kani ke jiksha than kata kani ke wei ke bangi kwa ban pan pa kabar kalong ka bangi kwa ban kalong lesi ngila ban wat kilat kilti ru bangin plong ke jingki pat ba naman ngi ba kani ka Sorkar hi ko bagalong mdei tang ke environment ki la lani tang ke thi ka lumpong deng phi ngi la tho shaka Sorkar he ke bidei ba ka jaka po bernihat aga baki mut ban kini no itu ke jaka juga soil banwan ra de ki karkhana te hadin bangil ai ke jing tho ngile kindu ginong song snong ngile ban plong ke jinglang ti hi pai ban nong song snong ke ki ban i bakani ke Sorkar ka don ke jing thu be ban lilam mi ke jaka ke jingi jorobat kila lilam ya kani kila lilam te bat nga kwa ban kentuling ba kani ka lat pathai kubor agani ka por ya ki pai ba nong song snong bakim di ban sim sting ya gani ga jeki jungi ni ki khon samla gi jungi kaniru kami pher hinda ka jeki ya ka reservation policy namar ngi ki ya ka mariang laringim pa sung tho ya ka dor ju ka mariang kan poi ka por bangin yam bangin yo e ko umbandi nin yam bangin yo e ka air ban ring men se kumbagalong hi ni ka Sorkar kam don ka jing patyao e ru em habri ba ka mariang mo bani ye ka jing syukor jogo Sorkar hausnam arpusau habang ya tai ya kani ke investment law po assembly ngalara ya ka ni ka issue po assembly lawan ra ka amendment hagibde bag investment law par hagani ka jinga tai ka Sorkar ki ong ba tongin weng no ya kata ka land bank ka provision for land bank ban delete bagilarai ban delete tenrei lingba ka backdoor manta ngi ya ki jing lilam ki jaka ki jing de Denmark kata kata men hagani ka assembly session ko dep ngalapan pau ba compare hi bagani ka Sorkar kan len namar mo ka julen na ka por sa por but ya gani ka Sorkar MDA along ka yar hap bangan ong ya ka Meghalaya Denial Alliance ya si ka balak ta iki jingso jugi katuk ani ki nomi khmat ke bedon hakliang sinshar ndre kata ka jing shisha kin len ya ka jing shisha kin penthami upai ba tengah kentu jur ya ki pai ba baki kin sim khya ya gani ka jekhi bat ya kum ka yangi kum ka jet min river hoi ki shnong ki thau mo bakin mi renti amdei tam bakin wan aiman sim ndai bangin mi renti bangin peni bangi ngi don hasanda jingni ki khon samla kini ki khon samla ki kham sha than na kam ta ga jimun toy jung ki shimen mo ki sha than ban pinti kana ba ngi dei bandon ke jing burom ka mariang phila ban mudur ka jing ban penduk no yakini ki jaka ki bajrngam pipe ulum shlong
kiwan rak ke projek ha pedeng ulum shlong lada dei ke sorkar ke Sngap ya ka member yang ngathai ke lada ban kiar ulum shlong ulum shlong lada pen pelong ka catchment area lani ke jaka ka ban tengkai ko umbam umbi da ka batung ki dingmet nang to dei ke la pen klem diki spa diki hajar ligi din namar haki ka khamba ban wan rak ki projek namar kita ki projek kim pen men to yingi utrai muluk utrai jaka ki pen men to ye ki bar jala ki bakani ka sorkar ka wanilam ban pen trei ki projek ki bapher tengenget ka por kala dei lesi habangi pet ni bishari ka rukom le jogo sorkar kala ban pen boringi ka party bangin haban penye kun laningin haban penye ki ye ka jinghi ka batenge ka jinghi ka bang nginum shong thai chu tat hadu banda penbet lot igini ki kunrum ki kanam kat saba phai menta pi phai sik environment pi phai sik yo kam yo jam kani ke sorkar ka ailat igibri ko shong thai bakin beteng sa san sa shipo sa khat san sne ban pendu nong ki samla jingi bagini yo kam yo jam da pi phai shaka ka khai ke pateng bat kat saba pi phai teng teng ni snow ba kapor ngi kala e bangin sim ya kawai kamat hadin kawai kamat ka party kan sai kedu shen agini kisni bat ngi da kentu bangi kerpat ya ki pat ba jonggeri ya ka judgment ri hibro koi bakin long gi ba pen kre min hab ban pen kre banginum ala chu ya kani ka sorkar bakan le kput kan le dusman ya ka lawai jongga judgment ri kuji tengara kentu jur ya ki pat ba nong shong shong mi na laki yeng kisam wana men si mi gini ki samla namar kata ka jingmi pat ba kan de ka khubor ka bangin pha sa ka sorkar bangin kren ye ka sorkar ba mangi kum ka judgment riu nyenum sha ye ka ni ka sorkar ba kan chule kat momon